Suka ban ong kani gawai yaki kamtam yaki pailang bangai Kristen bro kani jilla bi no susnam kani jilla bi juni hoi ka isha leng bagi social media ka jing sushet ka jing ham kani chen ka kampla ban haki por ki wala lai bun sin gi sheju i ka jing sushet ka jing ham ka dei election shi district councils lani election shaka legislative assembly rimenta ka kampla ngala benong ba kamlong ka basniu ba pinishong shit kamlong ka basniu ba pin ya rahem lani ban ya comment akan election kitang ko way ngakwa ban kentu golong ba kidon artli ki ka penlong yu brio bon shong shit mong brio on rahem ka way Kajir ham lani kajing shit kadon namar ba lesi don ba penshit don manang mahaban kren don manang mahaban ai kinia kobiang kepai ba usong shit dai ndai sakawai ber kajing shong shit lani kajing ham kami naga jing song ho ba kajing tip jong u shimet ba kadon kajing tip katar ka pelong yu ban shong shit ya kadon kam ngaru abang tray ya kanunu kam ngar hem abang adon ka jintip dengan tray ka kam na matang munu ko penjung shit ya nga den rega proverb ka kren shai haka ka ba khnai ga khot ka ba ar ka ba kren shai lara ngapin kelak tin na ka wei ni ki bible NLT ka ongkom ni ka jing hem lani ka jing shong shit kamlong ka ba klem ka jintip namar kanu kabak keren syai ni ko ong ba ka jing shong shit nani ka jing kerki ka penlong yu priu ban kerki ban shem ya kanu rubarai mereka ta kala ban yalam sya ka jing bakla tinga kwa ban shu ai jing mut ya phi kum kinong shong shinong jong ka jela ka jungi bat ka ri ka ba e ka jongi ya baro ki pailang Kristen ngado likely kinong rim ka ban pashat sya phi bat ka syong api ba pin siem la ne pin gentai ke kata bat kini kinong rem kini rap ye phi namar ken mau ba phi don ya ka banta ka kraw ka election khat khandai tari jong banai april namar ka dei ka rai ke jong phi kam dei ka rai ke jong jong ka dei ka hop jong phi kam dei ka hop jong do ka bala pen kup bore ni da gariti sinshar jongari India paning kong snapa kum ki briu ki bastan ki briu ki shampang bat kum ki briu ki badone ki jinge kum ki kristan ki bangiyo perbor ki jingi kai la hakin lu ki kenhun balang ba pidon paning kong snap bat shashkor ya ke jingpin shai na baro kilya nama ka don kam baha ban snap bat shashkor na jingi kai ha baro kilya ka ba wat shimrai tang na ka ka ba phis ngo dei ngo shong shit I dei henrei da pen shong dong rim ba ha barok yang na ma ko proverb ka kren shail dong ba saw ko kal nong ba khat saw ka khot ba khat ar ong ni don kal ti ka ba ikung ba ka bek yo ubril henrei pen ban kalong kalan ti si ka jing ya wat nam le chim ni ka rai tang ba phis ngo dei manung ro pen shong shit ya pi henrei ka don ka wei pat ka ba kum no pila ban shim ka rai ka ba hatam ma ka jing im ke jupi kata kalong sya yu blai ba un yo jaka ya ka jingmut ba ka donut ha ba phi shem ya ka diga rai ha ka khat khandai tare te kini kilong kinong rem ge ba kong san ka bangala ban ka daw balai ko ongi kini kinong rem ken mau ba ba ki khuni swel ki pan siem aba kila bret no kila kentai no yu blai bo nong siem bo nong bishar ba hok joki kila kwa do brio baka jing pan siem ju ki kalong ka bakerki hadu kata-kata namar ba kila kedau kti ki ong ba u Samuel ula temen ki khun jong uru ki bamplok ki bomsap ki mya ya galanti ki jong trai kum tangi kwa no da siem do way siem bat san syar ni bat awu blay lo ong ki kentai yame Samuel ki kentai ya nga ba nama kata to pen ilu pa ki ki jingi kendu ki jingi syam ba ki ne syam ha ba ki kentai ya nga hadit ba kila yo sim so ki beja usor ko lalong brio ba smaweng ba song sarong berhadu bau nyau syu ya ke cakap ke kam ke kentang ke jong Samuel nang tak ka baar usol uklalong ubriu ba each by bat ka balai
usol uklalong ubreu ubablay ula kentaj ya namar balay kalawan kajing pihuan yang kadonu jumbu haba David ustang banlong ubreu bapau haka hima Israel usol ustang ban bishni ya bahang ne pi ba jinglong usol ukwa ikiwei bagin keu ke ngakwa ban ong ye pi ba pintas ba pintenju yanu kinong yalam haka ni ka slide jo bertai kide habaki kila yo ya kata benta ban syakri hangta pinyu I kumnu kilong nrei ken mau bha permengai wei po wei breu nadu bo blei la ai gi kun Israel bakin yo ban sinsha do breu ken mau bha kam don chu ka sinsha ko hok kam don chu ka sinsha ka bo khoi nrei breu don la ka jong jing kla de hang ne bo blei menta ukla bo soong ba ban jit no do wei ha gi kun Israel balong siem bat kumta ba u Samuel wa hapan sngap ya ka e ka bo ong de ha ko ga sing ke baca abu lech ke ying jese uble lo kentat lut baro ye gitu ki kun ki jong jese nai dam don sa we namar balai wong yo Samuel mewat pek de ki khmat ju ki breu wat penchong nurim de ki khmat ju penchong nurim da ke e ga ba ka badan hapo jong tang uble boy I ga ba shapo ngingim la ban I ga ba shapo wat akini ki singi ga menta ke jing ya kren hang ni hang tai ke jing campaign meno ban I ga do ke jong breu shapo mla ban I nai tang uble la ban I de ke ga ba ja uble ha ka we ga silo no wan ra yu David kong ni ke de bangang ala penslet bat penslet ibu hakani ka por ka khubor na kwa ban ong phi ki parabai ba ki parano chusnong jong ga de jela ka jongi lek haka khat khandai tere ringkat bat ublei happy sha ublei un ai rai phi sha ublei un penskem phi yano ban jet bat yano ban kentai ka kan mau pha ka hok ka de ka jong phi ne lan phi kwa ban ai ka rai ka ba kham ba ka jingi bi sha ublei un don ka de phi ha ka ni ka khat khandai tare bat ngeng scam bo blay un ai phi ya ka jinghun ba kum ta bo blay kuran ne phi yano ban jet yano ban ai ko bot jong phi phin mi na ka tu ka jikaro phi na mo bi blay un kar khu phi kuleshwan